Kublai pi baru kini longi kubor bam tagasngi. Ki pat ba ajung ke US military ki la pelongi ka self-defense stride ha southern Iran daga ba Thombor ki missile launch site bat ki jingïakren henry ki la ong ba kadang le daga jingïakren kat ba ki jingïakren ceasefire kadang yat menta syakman. Ha gajuk kapor President Donald Trump ula ong ba ki jingïakren ba ki Iran kadang yat syakman utrom ula terwaru haki we ki ri kum ka Saudi Arabia, Pakistan, Turkey, Egypt bat Jordan kidai banya sok lang ha ka Abraham Accords ringkat bat ke Israel. Henry ke Saudi Arabia bat ke Pakistan gidang penskhem banya sok lang bat ke jela Palestinian ke Pakistan kalau ong ba kadan kamsha ban penbhai ke jingidai bat ke Israel. Kinong pet benya aki ong baka jing terwa jing utram kabu jing ha ka diplomatic haki jingïakren bat ke Iran kamtam habaw lamad ke jing penbor na ki Republican ki bakwa ke rukam trekam ke bating persya ke Iran. Wala ompat syai bha kumno an pendep ke jingite jingisum henry ki diplomatic kingen ba ki jingïakren kidang ya chakman bat ke Pakistan bat ki we ki ri.